Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hndru gi wei ar nyau lai ha ki babun ki jing ai jing hikai ban long ki ba job ha ki jingem la ju ai nuksa da ka jing tresh tom jong ki wepat ki bala long kan nuksa na ka banta ki badang sedang ban be se ki jing long nong job ha ki jingem ka jing ai lanti ban long ki nong job ha ki jingem hab ban yai lengba ki babun ki jinge bat ki jing don kam ban tresh tom le se kan de ka khobor ka babun ki layo i ki jing tresh tom jong ki long kemi da ka bormet kum ki ru ban thai ban penda pan biang ki jing don kam hayeng hasam hagani video ka bang nyawan ra mentang sengiro kadeh lor ka wei kalong kemi ka ladon arngut ki khon ka tip perteng kum ka kong robika lamare ka bari na ka senong solang ka senong ka badan hajan jang ka senong liar bang hari boy district kani kalong kemi kadeh ka batreshi tom ban yele ban pendap pen biang yeki jing don kam hayeng hasam hadin ka jinge songklat bat la ulok kani kalong kemi ha ka jinge kran ka khandiak ge ban ngi kalai thu ba ka trei kat bayo ka kam lane kat bayo bela ha ka jingi kendo bangi ha kani kasngi kani kalau kami ka trei da ka bakit da ju ha yo bah rembong hari boy district mentan la kum bakat to kani sngi ha ka baklai thoro ba ka la ban kit hadu kum bah nyu pusan hadu prapo kilo sing naga kali ka bawan pen hap sing sia ka jika pen lang sing ha ka te yo ha ka bakut jong jingi kran kani ka long kami ka lai ru ya ka khobor se ki parlok long kami ki bala dukut no ka jingi dei batlau kurim ba kim dei ban yam sngi la ne perkhat sa hendak kita bagi yang rangba ban tresh tom kenang bagi khun kiti kinsuk hadin habot wei usam larang ba ubade unong ilam seng bahlang uban nagani kathang long ba ula syaju iya kene ka long kumi ha kene ka yo la katto kan sin ha ka por ka badangkit jingkit bat ulai ro ye ka jing tresh tom bat ka jing klan bor jong kene ka long kumi ka bala long kan nuksa ye ki wipat om tang ye ki long kumi hendak kan nuksa ye baro ki para breu ki padang perkhat halor ka jing bom yo kam yo jam Mencim senam ni man, tengah apa nak nambut ba? Isukit sing lejong di wan bing tu. Hai. Kema hamenin ngai biang ikit. Boro si don sini menen ba sisio boleh rumbo. Di. Ya hamener ngai biang dengan iring video yang tiada jana tiada ujung closing. Ikit ada kan syabi, apa segi new pusan, new punrio. Don bonyo puntai kilo. Dan gibang ni malik singa telikai don prapusan kilo idang kit. Apalagi pelat penasaran Pura jumpi kena. Robika lamare. Robika lamre. Ndak solang. Tapi pila slem train ni ka kam. Nang sedang menin. Lah kiteng. Te pikit ne belane pikit sutnat na kupar. Belas ni kat bayo. Oh kumta? Mentap deh. Mentaro. Te lak dadu ne step ne ki train mana? Nadu menem step. Telak ana trail lang pisah mata. Lah nyuspa lah don ni. News pa? Di. Te pila don khon don kti. Ngala don arhut. Arun khon. We te we senrang. Lak ana snap. Iwe la sosnem. Iwe dang la snem. Te kano ki kilo pisah kit pada habat pikit untuk. Prapo prasan. Hadu praposan bidang lah. Heeh. Haga por pikit untuk ka met ka phat ka pang ra thai kong. Meler
Ta lek ni kam pada de registran jukine de penbor mono-mono na. Dan mapenbor benar-benar nomor ba jingtuk pelat teh hab belasi kadu yo. Ta gamut ba manta pilarai kit sing no kita juno kumne sertane no na. Mah perkat wa kata nomor ba hikam hi ngorodon deh. Hapor ba like tre gumsu da. Jika tre lajong teh wan belah ne. Teh dal don kam lajong teh hab lek belah hi. Ti lok jong pi pada song tre ying nam na. Ilok teh senong ikumi jong ihi. Oh kami song langsung. Klem song langsung ta. Ta ka daw hap. Tre la jong nam ma. Đó mi lấy nằm tại cái khuôn đó mà. Tại cái rang hiing teh hab tres tom hi. Tại cái khubar ka ba pikwa ba na ilem sak perthi. Ilong kami ba yo lok ha teh hiing song pe tang ikun ro. Te ilong kami ba sa leben sa stom te yo re ban song hiing hab lek bela durut ku mangahi. Lada u leben ulok te hab tres tom ilong kami ro namar ba hab pendap hiing stem ikun ti ban penang start. Mdai ban sungsi, mdai ban suyam sengi. Hap tre durut ya kam ban pendap hiing stem ikun ti hab nang ban penstat. Malik Sinir ngitu di syai kan. Lembar di kau naman ni tek. Internet di Tristom wat hari jing long kentei. Dekat jingkip bunyi semua yang ba indon lock tu. Ya dalam kun arngut. Amba yang ba misalnya menteri kalau kam pendap hiing stem. Katai kalau kubur musnad kan nam tagi long kemi mah. Wala mdon sunung tanyong sumar Tristom. Tak ada gelti bobahan tagi we. Tahu khublai ba khublai.